Nga la ïoh ban shang mynshuwa ka Congress S. Te nga ha ka por election nga dang, nga kane mynta nga la dang da ka kti namar ba ka la mynta symbol ka da ka kti. Sngap ka kti nga thoh ïa phi kata. Balei mynshuwa ka, da ka symbol jong ka da ka masi, mynta pat da ka kti. Lehse ïa phi sngew phylla. Ïathuh ma nga. Kine ki rangbah ha ki Delhi ki ai beiñ ki isih ïa ka Indira ba ka long ka kynthei briew. Ki ïa pynhiar shuki noh ïa ka Indira. Ki ïa shim ïa bat hi. Ka Indira bad kum ka briew ba stad. Ka thoh shithi man la ka state. Ka phah ka dei ka shithi jong ka man la ka state. U paidbah ba bun u la ïaleit lai sngi lynti, lai sngi ban ïakren kan batai shaphang ka jingïaid jong ka party. Te nga ruh ha kata ka por nga la leit poi sha Punjab. Nga ïaleit lang namar nga dei u briew party, nga la don ka kyrteng ha ka bui jong Congress. Haba ngi ïaleit hangtai, ka Indira ka la pynkhreh, ka pynpaw ha u paidbah nongleit, ha khmih ïa ka masi, u la knieh noh ïa nga, u la ibeiñ ïa nga ba ka dei ka kynthei briew. Mynta nga la shna symbol da ka kti. Kong ka kti, nga khot kyrteng ïa ka, ka Congress I. Te hangta ynda ka long khynra, ka ong hato phi ïa mynjur baroh? U paidbah ba bun u ong nga ïa mynjur ïa kata. Hangta ki Indira ka la shna ka, ka Congress. Phi ïa mynjur baroh, ki rangbah man la ka state ïa saiñ ba ngin pan noh, pan jingbit noh na ka Election Commission ba kan pynïaleh election noh. Ngi election ruh, ruh ka party Congress S, ruh ka Congress I. Ha ka jingïaleh ka long u Congress S baroh u rem lut, Congress I baroh jop lut, jop Indira. Ha kaba plie haba ka la jop kumta ka la ïoh ba synshar ka Congress. Te ngan ïa shuwa hangta. Te ngan ïathuh ïa phi balei ba ngi shong mraw hapoh Nongbilat ha u 18 snem, ha u snem ba 1858. U Bilat u la wan sha Delhi, u rah da ka suloi, da ka tup. U nong India te u don suloi don tup u rah. Wan ha u Syiem Raskot, uba synshar ïa ka Delhi baroh khoit. U Syiem ba riewspah, u Syiem ba ïoh ba kot. U wan beit hangtei ha u Syiem Raskot, u ai da ka kot u ong, shim saiñ da, me kwah ba lait, me kwah ban im, saiñ hangne ka kot. Ïa khyndew shyiap jong me ngan shim lut, spah jong me ngan shim lut. Tang ba ïa me ngin ai da ka tulop. Ngi la wan sha shane, ïa ki syiem baroh kiba don hangne hapoh India, ngin ai da ka tulop, lada ki nguh, lada pyneh, lada ki pyneh ngi shu siat ïap. Nangta u Raskot u ong ka nguh u kyrnga khlieh. Da ka pastor u dung lane. Lada men ong ngan ka nguh, ngin sit noh. U Raskot pat namar ba sheptieng ïa ïap, ong ka ngan ka nguh tang la im. Wei ba la siew ngi ka tulop. Nangta u ïaid kylleng kylleng u khnieh ïa kata. Te la ïaid ka jingïaid lynti ka jingïaleh hangta. Ynda u hapoh India ha kato ka por, ym pat don uwei ruh uba nang ban kren phareng. Ym nang ruh ban ïakren namar dang bieit dang dum ka pyrthei. Ha kato ka por u kpa jong u Gandhi u la leit buh skul ïa u Gandhi sha Bilat. Ynda u la leit buh skul sha Bilat, u la wan phai na Bilat, u wan phai na Bilat shapoh Delhi ha u snem 1842. U wan phai ha u snem 1842.